Hasgap ko kon kasi banga don a ban ong ya kan thei bat shin rang la nong sar ne nong kan dong to pen shong ya la di bat ya ka tien to ri bu ram ni dei ban so sa rong bangi kwen lak tien la chong Ulong shuaw yay pertabakan sawan ka way kapor Baktin kasi jongi way kasi kan say habdor Ya kari kasi ngitip kung kariba don akor Hanray anda ped menta umilawan pensyong dor Namar nila abutan ng ki aktras bat ki aktor Ki bangi ped man gasni hati bine kot kubor Day rubangi kwa ban ringkat ka dan jibor Klem dati baki im ka bakom nuka kolcho Snap ko paralak Banga don a ban ang Ya kan thay bat shin rang La nong sar ni lang kandang Tu pen shong ya la di bat ya kak tien to ribu ram Ni day ban slow sa rong Bangi kwen lak tien la chong Buon ki balong kristan ngaru nga day way ngem nga chu haki jing knya ne haki so ki kre ka ba phalapat kalong daya kran so to shu haka ne ka juk jong ni ten khasi ka la nang du steng la kran khasi ta try in my absence of CM la khat yung ka MD meeting ka all party meeting natangi support shu ka ne kayo ban man say the stakeholders. So guys, I've just arrived at the Guwahati airport and I'm going towards the baggage claim now. Here I am outside the airport. Sweet potato. Your face is like butharo. Tang la kren pareng kanu kaji snow ijili kat shabanga ya ngayeng hakajim perkhajo nga ngamut ki deki kunci teng balayo da umender baya shong bat ikong deng ne ikun dakar balayo da ubaba kala mande ruhi baki breu la so standard ya hakien kila khen ko ki shukran na kila kat tim sham perkhat jing e ayu hadien bengin yo mat lada denu nong ye laman persha ngaploi ban buat ngapat yar ki jing perkhat hen man siem jonga ka uat namar kat shabanga pai dap satang deki khala bat ki khasi jongi ki ingkong shalang mat hasnap ko paralak banga don a ban ong ya kan thei bat shin rang la nong sar ne nong kan dong tu pen shong ya la di bat ya ka tien to ri bu ram ni dei ban slow sa rong bangi kwen lak tien la chong Dan rubo ong hana ka e palat kak ting khasi wat hadu ya ka kwat ki ye jida ka olki bonele kem shimyatik watang yu abi ke di kanu kaji sole ran bangan ong ki de khasi hawa nya ben persha henry om banga bishni namar kaji snowsi banga ie je la kari henry kam to shu bangin ya rawa ni tari namar la tam umender mentala arsha banyani kam de shu ka por bangin dang ya shong klikti tu penyare la jingmut banya dai la kari bar kum no ban penkio la dustur balari ti namar dan bala bande klem das dang manga mapi kala de ka por ingin ya perkhat jeliu ngam tharai bapin ya kwa ban ya mat ya kanem sneu ka ban sawan telep hakane kari jongi kampat long mentah hanrai la shai la shisni snap ko paralak banga don a ban ong ya kan thei bat shin rang la nong sar ne nong kan dong tu pen shong ya la di bat ya ka tien to ri bu ram ni dei ban slow sa rong bangi kren lak tien la chong